Hadin ka jingut jingnam jong ki paibak nong shong shnong jong ka jirang constituency kabal awan lengba ki sordar shnong bat kiwe de kinong ilam shnong halor ka jingduna jong ki bor pahara ka than jirang barok kawei bat kane ka jingut jingnam jong ki negi riurang ba kalapoi sya ki tendong skor jong away urang ba jong ka than uba bat hok nong mali kumta nakaliang jong une orang ba ula letmi sya ka district administration banbu da ka jingtho ban kerpat ban pha shushu ya ki bor pulit sa kumba kato katne sya ki tegi police outpost khnang ba onla banyada bat ban pahara thamtam ha ka bakum kane kapor jong ka nemsniu kabawan bat lengshop ka klam covid-19 lane ka coronavirus nakaliang jong une orang ba ula buru da ka jingkerpat banla ban bu no da ka police station ka bapura khnang bon pensuk ya ka than barok kawei ton naka liang chunga ngadon ba pensai ne hadin ba keladon ke jingut jingnam naka liang jong ki orang ba snong kisdor snong jong ka patal ma ba kuwi snong ba marjan habide ba ka jingduna jong ki police force po ka patal ma police station police outpost ka jingduna jong ki force kidon tak kandai ngon ketup yo officer te kisnong kidon do snong tuge jinge kalong ba haba kidon ka kumagani ka ba jam ta ni ka pandemic ka klam ki haban pin na kuis kuis jaka ti teng police station ka stang armo ki staff te ka ki jinge ki pa ba ki kando ban village ku sa outpost pe nang ta bat ki volunteer umatala jan ni sipanai ka ne ka yu ka lockdown ki volunteer ta khma li kelas ku thai ka kum jingi thu jo sodar man apa man volunteer ini ka borok simen ka surok mo te ngidon ki police post kambon te kaneram man pensuk ikinong sosno man check egali kawan joki ka moment joki beriu na bicara sa bicara but nakaliang chunga na kerpat jure ka soka bukan beriu ano police station ka ba pura ya terkema kenapa nginyo ki staff ki ba biang man ai ka disagree tan pai ba dengan thai western boy bro boy ya man tai nga atho jing tho SPC du USP bikin nang penbiang no kat bala nakaliang juga district kat ban la kamut lesa laingot sangot kat bakidon ki police post nang ne nanopo nang nangano benta jong ka police station kim pa ka pi terkwa nang ta ki don kam so ka thai